Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Titos Khan UMDC ke Sohra constituency haba ai jingkran haba ladep yat patba ban pendrem ya ka jingsha kan tho ya ka jella bar ka than Sohra ulapen kan mau da ka baong baka Sonam kambang ya ka bam Sohra bar ka ni ka Pynkyndit ya u namartang maka ka bambang ya ka bam Sohra ulo ong ru bahanrei ka ni ka rukom wan sha Sohra kam day ba ka wan honeymoon henrei ka day ba ka ladon da ka wei ka jingmut omday kum ki wei kinong wan Shanghai ki bawan da ka jingmut babaha ulo ong ru bamenta lakhat nyo ne khat prasni ki breu kim dan khana shu ki athu khana betang shapang uraja bat ka Sonam henrei ka ni ka de ka jingja ka basongsi bat ka ni ka jingja ka de ru ka Pynkyndit penriu Rega syukwa kan penkan mau bi ba kumba khat nyo khat prasni kelayat baik ke khana Sonam bat raja. Mdan khana syu dah ngawefat. Larang ipe ye news channel ru. Man bai ipe YouTube. Tang ke Sonam tang raja. Mdan khana syu dah ngawe. Ki khana school ki ong lathai. Krekot rum nang syu. Basu raja si raja Sonam si Sonam. Hako ikaliang kumba ong ikong es mener. Kani ka jingja ka basusi ka bangimpoi perkhat. Andai ka dei ka jingja ru ka ba Pynkyndit benriu. Nginum yalum menta kasngi lada umdei na ka dei ka jingja wa lada ngimdei bangi khmi menti ka dei jingja. Ba kawai ngakwa ban Pynkyndit mau ya fi ya ka jingkran jong ka Sonam. Tang ba pinya pengat ban katugas syok that jung pi akan mau bagi Sonam yong bakabam ha Sohra ka bombang kalau Pynkyndit ya nga wong kuno kat kabam ha Sohra ka bombang mo putaro do jam diwe gijat jingbam ki babang tangga Sonam ka kompli ni ka kiaw ka bong ka abam ru ka bombang Namar balay bila adon da kaway ka jingmut. Biwan siya ni da kaway ka mission. Ringat kerman bagi terus kibawan caga ka jungi. Biwan da ka mission ka ban wan pe. Ya ka jing it, ya ka jing itanan. Ya ka jing ha. Ka jungi sinong Sohra. Gila ya keren na du menne. Ya ka jing syak kentho. Ya ka jing syak pentok bria. Omday tang hagi briu ki banabar. Kan mau bahai kata. Omday tang hagi national news. Henry ngila syak pentok bria wat hagi paradok persnam.